Indian National Congress mentasngi kelap pelaj ke manifesto official manifesto jong ka parti ha ka bedai bat ki kam Congress ka kwa banle patemu banle lada ka poy ka bor ka beringkong ka bengi ka ka ha ka bedai bat ki kena samla ha jing wat jing jing kena samla banyo kam jam Congress ka ongba kan perni ekta ka right to employment ka ba manu kena samla udi banyo kam gajam manu kena samla nakadaw ki kena prang dep puli hapo ka tang dep puli graduation ki bidang dep ka diploma ka jongki ka Congress ka ongba kena prang dep ka jing puli ka jong graduation diploma kini ki kena kinyo ka pisa ka basilak tingka hai te apprentice period i basisnem lali khnang ikani khnang baki khna samla jongi kinum sha exploit ka private sector ani public sector nomor ba don ki jakar bo yo kam private tam kutlop na rit palan ki tre khar ardem tai tlop meha ke Congress ka omakin mi ka ka right to employment ba ka mi ka apprenticeship ka pisa ka basilak bakan ai khna samla khnam kan long ka jikarshan ki ha ka bedei pat bi khna puli ki don ki khna ki puli ki colleges ki bashim ki loan idan kena bashim educational loan Congress ka ong baladang idan ka bor ya ka interest lani ka sud ka bala add up hadu usnam arjar pusaw kat santrik mach arjar pusaw ya ka interest ya ka sud on mamno ka sarkar hi dalade kan sius ki bank na ka benta ka educational loan jo ki kena tingin ki mau kani tang ya ka interest ka bala add up hadu usnam arjar pusaw ya ka interest on mamno ya ka sud on mamno ka sarkar hi kansa siu shikibai tadi kebedai bagi kena samla kena puli berang dep nak ki college dan ki tang puli mentang ha kebedai pat kinong rep ke Congress ke iba kinong rep ki dikata ke backbone ke society ke bakla sat neglek la bun snem nak ada ki amba hani megaliang iba kamdan ke minimum support price ke Congress oh borok wi kari hi menta ngin pentrekam ke minimum support price ya ki jingthung jingtep jongki jo kinong rep dada don kanono ke ba ka herdor han ke hayo ke jing ya ka dor jung jur ai ka sarkar hi kan bu ta minimum support ya ki ka dor blong minimum ke ban ai ban thiet i ya ki jing thung jing tep kinong rem ha ka dor ke babit ke bobyang tam kinong rem kinong yam ke bentang ke ba ar ke bi kinong rem pan ke Congress ke ong ba kinong rem lada ki don ka ki mat ki jing ada one game shop ka hajing shop ke mariang ki don ka ni ka uslap la juru palan la khiat palat la shit palat ki jhur ki chap ki bithung ujulor no te kandon ka compensation nani ta ka crops insurance scheme hakaba hapo life house ni baka bajot ujung thung jung ki nongrep ki la ban file ki application ki nari ban thos ka ki department ba ya pisa ki on compensate ne on pen phai ki khindian tham kinyo ban beteng byang kam ka jung ki kinyo beteng byang banya thung ya tep ki jing thung jung ki tadi lor kinong rem ke baar pat kane kadon sui kamat ba ki ni ki longyeng ki bedong ya kinoi ni longyeng ki bedong ki ba ha apa pot poverty line nan ki ba jenjar tam ya kum kita ki yeng pan ai silak tingka ha ka sisnem kram kini ki longyeng ru kena ban im da ka burom kin yo kata ka burom kin im kin yo ban bit ban biang ka yeng ki te kaniru an asilak tingka si yeng ya ki long yang ki ba mi na ki beduk tam te ka bedai pat bar ki kini ki kentei long kemi ya ki long kemi ki ong ba ka ni ka manifesto jongi ka ong ba kandon kata ka 50% reservation ha ki kam sarkar ba mi jong central government kata kan kam lalu usnam arajar akusan ki long kemi kandon ka reservation ka basan 4% lalu usnam arajar akusan kata de la bedai ki women ki long kemi dan ngabang ipit patru syakane ka skim syes pasni bang ka belas syes pasni ka bai belah har gunta karang dai tang hapok ki aspa le puting ka juki nong belas ni aku mengi ngitip ka jenjar ha ya ki ka jenjar ha kini ba belas syes pasni bakin la pendap penbiang tang di ta aspa tingka perthai ba kan mentap ni dan at kada Congress ko balalangi wan ka bot ka belas syes pasni ka bais ni syes ni kan nong saus pa tingka itu kieu na nang aspa tam ki bisa ka saus pa tingka Dada kakiu ka bay belas ngi. Dada kakiu ka bay belas ngi ngin sutu ba kinong bela ki babela shawai kan kiu dak tulop jongki. Nama dada saus pat tingga pio ba belas ngi. Hate ba bela private pio tang san spat tingga. Bor khoi la belas ngi nama ka kham aram ka kam khindian.
Kadang competition, kadang kata kajing ya competition apa kontraktor tu bayar benyot ong tray kabai belah apa pun kiu. Tekan ni kebentuk yang baru ke beriau berdan hapot try tam do jongkan ni ka society ke jongi. Tadi jong ka belah sespas ni. Teng ya wan sini ni page ruch kan ka ya ke GST ru ngak let mention mana ya ke GST ni siam jenjar borok-borok ki bayar rekam borok-borok ki businessman ni kini ki enterprise ki jenjar GST ya ke GST ro kin sa review no in review no kami ka GST 2.0 maybe alright haba ke GST ka ba sim jenjar ba on posting no ki kendian inya walat kinu ba kinum syak tax saman ka bedon tadi ka bede ko GST hak bede par ka sports ni bun sin ki kena sama jong ki bede ka sports la kini ki sports club ki shnong la kini ki kena sama ki be sim ki team pair neki kena sama balik ya sim bentah ki international level ki balik sim bentah pok national level ya ki rum judan la cingirap badau ki kwa cingirap ki maria nak we caka barha bukut ki thadno ka bungim la kashu namar bangim jula cingirap ti halor ka sports ka sarkar omba in 80,000 tingkah shibnai ya ki kena sama bahapok ka arpois nem kenang berkena ban pesu dan ban budin ya ka kam sports ka bakia sutanat banne ka sarkar ka parti kongres ka omba ladang itu kebor ka sports policy na butak kena samla bahpo ka puisnem penyerap iki 10,000 sibnai bakin pesu kita ka sports ka joki te ketari regarding ka sports kedan sakawai baka kongres ka ladon hapo manifesto kata kadai ban remove ya ka 50% cap halor ka reservation kumbalong menta kanunu reservation ki kam ki jam nidon ka cap ka bangimla bantam ya kesan 10%. Kemudian ini kejengnya ki reservation ke berkelampoi sunu ke belah suya ki ay syatkan habakut betul pilih sepang reservation yo tang ke review committee ke kongres ke ong banlat kini kendum keram borkhod ya ke reservation joki SC joki ST jong OBC on wengno ya ke cap kata ba ong ba tang 10% kila ban reserve ke kongres ong in wengno kata 50% kenang bekat kum gejung upat ba semua upat ba kasih jungi anak kambun kapasitas tang yotang 10% reservation on pen kiyo no kata tekanum dan cukup no jing hanglat yaki ST menginyewa reservation ke bakam he kata dika ka manifesto jo kongres ke pengi pen patai tang kimat